Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Te sa kawei pat ïa kine ki khun samla jong ngi kiba wan phai, namar ka jingwan phai ka jong ki ka dang ïaid shait shait. Bad kumba phi la tip ba mynta ïa ka railway services, nangta ïa ka flight services ka la sdang. Te kiba bun bah ki khun samla jong ngi kiba wan phai, bad don ruh na pdeng jong ki ki bym ïoh lad lehse ban register. Te na ka liang jong ngi ka sorkar leh ngim tip. Ngim tip ka lah ban long ba kin shu lan kynsan hangtei hapoh Guwahati, ka lah ban long railway station, lane ka lah ban long hapoh airport. Te ban pynsuk ïa ki, ngi ai ïa kane ka phone number ba kin contact shuwa ba kin wan phai, lane ngi kyrpad ïa ki bahaïing ki basem kiba don shane sha jylla jong ngi ha Meghalaya ba kin contact ïa kine ki phone number, khnang ba kan pynsuk kan pynsaiñ ïa ngi na ka sorkar ba ngin wan ïalam pat ïa ki sha ki bynta jong ka jylla ka jong ngi kaba pher bapher. Kaba nyngkong ka phone number jong u Assistant Commissioner of Transport Station ha Shillong. Ka phone number ka long 70056293354. Kaba ar ka phone u DGM MTC hapoh Tura, 89742541116. Sa kawei ka phone number Shillong ka jong u pool officer, 94943610330. Bad ki bahaïing ki basem lane kito ki trai kiba don ha kano kano ka jaka, shuwa ba kin wan phai kin sngew ba hap ban phone ïa kine ki number. Namar kumba nga la pyntip ïa phi ïa kine ki sngi, ka sorkar ka kitkhlieh ba ïa ka jingwan phai jong ki hangtei hapoh Guwahati, la ka long ha airport, la ka long ha railway station, ngi la pynbeit kyrpang ïa ka kali, bad kata kaba ngi pynbeit ruh ka long free of cost, nangtei napoh Guwahati, bad ba ngin leit buh ïa ki ha la ki jong ki jong ki district ki jong ki, na ka bynta ban pyndep ïa ki jingdonkam baroh. Te nga kren ïa kane ka long na ka bynta kito ki bym pat register, lane ki bym ïoh lad ban register, lane ki bahaïing ki basem ki jong ki kiba shong ha Shillong lane ha Tura lane ha kylleng jong ka jylla ka jong ngi, ba kin pyntip lem ïa kiba kum kita, khnang ba kan ym buh jingeh ïa ngi ka sorkar ha ka por ba ngi wan ïalam ïa ki shapoh ka jylla ka jong ngi. Kata ka dei ki artylli ki notification kiba na ka liang ka sorkar ngi la buh khnang ban pynsuk ïa ki paidbah nongshong shnong baroh. Kawei pat kaba nga wan pyntip ïa phi, ka jingwan poi jong kine ki khun samla ki jong ngi lane ki paralok ki jong ngi kiba trei kylleng ka ri India, haduh mynta ka sngi ka la poi 9500 tam. 9500 tam.